Haka kendai terik ukila Lincoln ki pulit ke kliriat kila kem we unong de drugs na East Gente Hills balayo kurup ya u heroin. Hadien ke jingyo jingtep kababnya ki pulit kila kem u hadien bakila yo ban khanglat ya u khen kor mulyar ubaju khot sen u khen ubadang arpulais nem karta bat kat banya ya kakali altu rongli hashnong mukimpat. Ha ke jingkinra ha ke jingye donlang ki patba banya sakilang lalap yu heroin bat u syringe hadien ke jingele tes lapin shisha bo ude u heroin ubakia shi point lai punyogram la kem yu bala register case hapo ka an NDPS kat ba ke jing token karanya chikman